Ba John F. Kharsiyeng, Vice President Barim ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, ulay ro yu Konrad K. Sangma, Menteri Rangba ka Jala Meghalaya, ubadairu National President ka National People's Party, halor ka jingile istom jung ukum nongelam ksokra mdi, hak jing kun persya ika khlam COVID ka kendai. Ya kan yu Ba John Kharsiyeng ulakran hak jingilang ha office rekam ka party, hak ba ulawan ben piniso LD syakni ka sengsan perthai. Daga ba ajing ro eksokam di ek bla mencurru ek resolution bandawa penteri kami ke inner line permit nak sokar pedeng ulang ba sokar la simkhia ek jing angnut ki pajba walla kadang sakut ba sokar India ula airu ke jing ro ek komte la kam sarkar yek jing hi be pher ba dong ba daiban aila di ke NPP ba kan yai sensar manta sakumba shposnem ba ki pajba kinyu i ek jing wan ki jingla halo kamar kan khaput ulang ba dai tangani ke sarkar ke blala ban yu i ki menteri sarkar ki behiar du ceka khaput dak jing mut ben wengi ek jing e dak ba kadau ba jing penteri kami skim belasis pas ni dai ba sarkar la ben petulun ba kam tam ha pedeng khlam COVID ka kandai ulang ba NPP ka dai ka sengsan perthai ka bladon ji itu akari India ba sai ginong ilam ki bacan yo obat wadi ka kam menteri rang ba du kari India ru kiwi ki bladon lang ha ka jing penyang buram yo Ba John Kharsiyeng da menteri rang ba Konrad Sangma ki kentop yo ba sneo balang dar ba da sket lamri ki badai ki menteri sarkar ba peniaj sing CM MDC ka sorong kam ba peniaj ik jingilang kinong kit kam ka parti bat kiwi pat te hadin ka jing perkat ka basani ba nyo iru aka perthai ri India ba ka kendrung kendram mo kadon aka seng Congress kitu mo ki don hati jing kendrung kendram ko bobol ha te ga sobor ba nakaleo jonga shimet hiti ngala shushim ya ka jing perkat kalong kum ba pijit mo berkasian ni dulu ke tim mo haba ki ya kasian ni ki tim football masuk orang ba haba ka bisyar hini ki dangala pe hadin menta asnem tom asnem steng la jenda plaisnem ka jing tekam jodi ka sokar haki bopon ki ya langa phasha ka karap karyang langa phasha ka manrega kumala omne ngalap ka jing pulut ka jing pentekam ha ka manrega ka long kepala jupor ba ka bamut ki patpa nong song shnong ki ba wa ya ka balas pasni ki la yo kamtam ha ka ni ka jing perking ni ka perse shushu ni don ru ka ngayo iru sakawai ka de jingla jong ka ni ka party ha ka jingiram jo u national president bolong ru chief minister jo Jala Meghalaya u Sri Konrad K. Sangma u balala ban kila itri borba ban penbet ban tem ya ka tu ka jing mo ka bagi ong ka COVID-19 ladangi bisyara yuwi ki jela pinjui ke jing kelumar hantu ke belas cerkai ba makin jumlah bentem ho ya ke por ni sngolem ya kita game sim lalu mereka sobat oba hishim ya ka rukom trekam ha ka COVID ketika ni sarkar ha ka jingelam juga NPP ki balala ban tet lakam ya kita jinge ha ka jinge tre ringkat ba ki borstong ki balang ki kan hol paper ni kan mau ki por mo aru ka no ai ko blei borstong tu blei shimbata ka ka kam tega sobat oba kali ka sarkar ka lande ya ki kam te haba nga shim ka rai bandrung shaka NPP nga shemba kadai ka sarkar ka bala trekam langa phai haki wewi ki bentar mo ngai i ka jing trekam ka long ka ba pnya ba na so wat ong ba ni don bok bakadon ka sakoi ka nongrin balong bak ni don bok bakadon ka seng riulong ka babi nang ni NPP ka bala kalalong ru ka national party nimna ong sumo menchua ka u nongelam bu nong seng ni seng u di sangma ni kum ke Jala Meghalaya ni sorong bagi la yo ban permit yo Lok Sabha speaker ber malong union minister ber to monu motek yo la shai ki mi ru kadon kala kan ti ho kala long ka national party kadon ru kan ti le se bal poch ka kadon prime minister ni kum gre ni shmudur ki bro ndek la ja monu mudur ba na Jala Meghalaya dan uban mi kum formal Lok Sabha speaker teknik lo ki bang sobat ong ba ki don ki liti ki don ki sinjam ki ba ni kum ki brio mi mla tip kadai ka jing sanju ko na jro dai ga soba ha kadai ko por ka ra jonga ka long ba nga shim halor ki jing trekam jonga NPP party ki long bersha kira la nga phai ha ko wi ka kam ka ba nga juya don ta ka dik sport su i ka dik sokar ha ka jingalam jo Sri Konrad K. Sangma ba president song wa sioba dang da ki jongma da sikat ki jongma pniak berkhot ki bala penni ya ka sports policy ka bala sateng la palat arposnem
almost 20 years the sports policy was in draft stage. Dia la pelong la pas ya sports policy. How arjan hak handai hak cabinet meeting ko turun. Lagi pai youth policy tu kira pas menakani. Te hot nimna penkelai ko pakai smith Rai ngai ba kani ka seng kejingelam ya ka jela gila penki ban penkelado ri ka jela ni haka ka nak betar jimto ji ki samaju tega so ka ru ba ka lada na phasha ka shaki we ke policy trikam ru kalong ka ba sha na yo iru ba kani sarkar u chief minister bro ulong ba kloi ban ya kendo ke kunhon ba pe teng nasi perkhat Hakanu tu yok stamina ban kendu kaning teliki kenhul tribal soba isang balang ini kita biar di mana bot kiki tengai ba kani sarkar ka kuma bini kendu nakana waktu ka kendu pernah tempo marten dulu kadai tengah communication dah gap tematang apa lais ni masih bahai ton tu la ya penpet kiki jinga kran kiki kamu ka sarkar ka basngap ya ka surupai ba ka sarkar ka sengap ya ka surupai ba Kishong haki mo kikap na yu iba kadi sarkar kepala wara lu ka resolution halo ka ILP fa kepala panom nomor kadi ka kata lang ya ka home ministry kadi ka home ministry ko dia ndai hato ka sarkar kala pas ni kata ka ya ka resolution kila ta pas ka coalition lang mo wat ki opposition tu ki ka shala ni ta te nasobol ong kendu kerpa lomba kadi ka ji kendu aku lay pi kino patai ko bor bapin panai lam ka khubor baka cikar pat nak kalian jua kalong ya baru tongin aila ya ganik seng baka nyo lakum no anum dunai sports number yo penyat iki polisi bobol ki ban matoy yang jadi